Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East-West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up! Limited seats available. For more details, contact the link given below. Kahima nong klau kumba jule manlau snam ka juraki ya ka lingko sngi yap uklawat kari utirot sing Syiem Katba mentau snam kahima kalapan long ru ya ka jingraki ka bakerpang kata ban penha perdano ya ka jingdap sanspa snam kahima ha ka jingyalang ka balapan long hamadan mot tirot mission mairang ya ka ni ka jingyalang ka balapan long ha ka khatnyo tarik unaitung araja Jaitbynriew lawan banyadon lang dauba Metbah lingdo UMLA ka mairang constituency baru menteri berikmi ya ka tanat boarding ka sorkar jilla kumukongsan haringkat ka jingdon lang ka deputy commissioner ka East and West Khasi Hills district ka kong Anita Kharpor USP East and West Khasi Hills district uba G lingdo UADC uba M dingdo UMDC ka mairang uba equator nongrang u professor Nehu Dr DRL nonglan Syiem kena kahima nongkla upa Syiem KM Syiem li kiwai ki officer sorkar ki Syiem na kiwai ki Hima ki menteri kahima nongklau ki riurang ba bat ki kena school bat kiwai ki belasya khot ngobha na kaliang kahima kalayo roban pelat pat ba ya ka souvenir ka badai ka kot ka bala tho shaphang kahima nongklau har ringkat ka jingpen ko buram ya ki bala no senyang hakaban tho ya ka tai ka souvenir Haga jingkran kumukongsan uba Metbah uloong baka negasngi kadai kasngi lek kemen bansa kermau na kabenta kapateng banwan ya ka jingkrau ka hima nong klau ka baladap sanspa snam hakaba kala longru ka hima ka beremtam ban ya ki we ki hima haka jella uloong basipon ki Syiem kila wan bat kila len bat kat kum ka Jingithuh hakini ki sanspa teli ki snam don arpo ngot ki Syiem bapura bat san ngot ki Syiem acting Nalor kata ulapan pau ba utirat sing umi na kanika hima bat ka yeng Syiem kadang bat ila ka jong ka benta ka jong ka kelenti ka badai. Kahima ka badang lat na ka jing sya tuklar na kibor ba syabar kadang lat namar ba ka long ka hima pa ya teli bat ban benrap bakat badang don ki Syiem bat hima ka Jingithuh kum ka Jaitbynriew ka nang don bat om day bandu jingkerman. Kani ka si jong ka jingilakmen ka Queen's Centenary Celebration Committee Jubilee jong kahima nong klau kabala syong ban perkat dagai ya kabangin le bansa ken mau nakabenta kapateng kebaruan ya kane ka jingkrau jong kahima nong klau Mentagasi ketika closing ceremony. Kajing kang kedap no ya ke celebration jumpi. Pilih sedang lajan dap sistem dunatam mermula. Bad mentagasi ketika si kebagi nyo ya kajing kang no. Ngasukmen bat smotenat kumu MLA jong kenika constituency ubari present ru ya kenika Hima. La kumno 60% jong kahima kadai hapo kahima nong klau jong konsulsi but 60% jong ka Eastern West Khasi district group kadai la kumno ka jong kahima nong klau ngasuk menru bang represent ya kini bagadon kata ka jingyo hiar pateng ya kata ka pateng ka banado menswa lengba kahima nong klau. Wat kamdei hakalan jong kajing long Syiem, lane jong kajing long menteri. Hendrai ngalayola. Ban long sordar hakahima nong klau. Lakumba khadnyo lakat pasnem. Mensua bangandru syaka kam politics. Ngasong tuo kadbala hakabedei bat ka existence jong kani kahima ka jongi sans pas nem ngaso ka kum ka jing tip kalong baka hima nong klau kadai kahima ka barim tam nakihima barok haka jela ka jongi san pas nem
Bat habang ila di yo ru ya kalat bantip bahagi katsan spa arpusau hadu katsan spa san pusau light post na ngidon yung Syiem syajer Syiem haka to kopor Syiem ubanin ko jong Hima kakum ki record kibala don bat kibala bobe kali ka celebration mentakas ngi kaya tengku lang bat kas ngi yap kajong utirot sing Syiem sispa kendai puis nem mensua ngaso kalong kabayadedur bat kababiang pura ha kabayday bat kani ka celebration ngaso tu banakaliang jong Hima ladon buon ki program ki papilaya organize lagalong hakaliang ka sports ki interdong bat ki way ki activities ki papilaya organize basketball marathon fishing competition bat kum tatet nang taru ki cultural program ki baper ki debate ki quiz ki skit bat kum tatet ki bangas ngotenat ba pia buru ya ka center jong kamat hakini ya ka life ke Syiem ke jong tirot sing kani kanya tu pateng lengbag kito ki be Syiem mentang hakini ki competition ki paper ki be don hakini ka celebration sans pasnem tela slam pala jerong palat ka Hima sibuon ki Syiem kilalit sibuon ki Syiem ki belawan bat ka kung ka Jingithuh kalong hakini ki sans pa tali ki snem dan arpo ngot ki Syiem bapura bat san ngot ki Syiem acting kamomon arpo san ngot ki Syiem bat acting bat Syiem pura kata kalong ka Jingithuh kat bala banyo lum iya kani bat kapor bat kasnem nado basdang kumba hadin lai spa snem kat san spa adu kat pras spa lai pusan bangi sayo kat pras spa kat saw lai spa snem duna bangi sayo yaw tirot sing Syiem baulong Syiem hakatu kapor hado kisnem kat pras spa lai pusan hado mulai syakem no bat syara sedaka bat deyang ta ka kersiu thia ya ki pateng ki banwan halor ka Syiem jong tirot sing nganong kren palat hakabedei bat ka Syiem utirot sing ngangais kam ki babon na pedeng jongi kilatip ya ka story syapang utirot sing ngina priang yaw no Syiem lai tu daka Hima lai tu daka district lai tu ru daka state lai tu ru daka ri parok kuwe ke jingkrau jong uni Syiem jongi sibuon kimati latei lasna lapenwandur lathau labu hakidong kitan jong kastit ke jongi blok ladang ipet yaki statue ki jong tirot sing hakastil borok kowe
ngi la penyeng yu haki jaka ki boper dang hang ni akmat jong kan ni kemadan mat ngiu yau mat sil nyang mat jong tirot sing ngi tip bat ngiu hanok klau la penyeng yu mat ngiu haslong ngilai haki ki jaka ya usteshu le umat jong une Syiem but ngasukmen bangai don bentalang haka jingple ya ubas umat siteng jong tirot sing hang tia Bangladesh hadaka haka kanyo terik Julai arajar arpu lai Resosi utu umat bat katu cultural center kelasya penjot no hagi snem gi baldap umma play tip ile le dekat bat nakal yang jok Hima bat don dekat haka jing play utu mamot angti dekat kejing don dekat ke government of India nak ministry bat nakal yang jong ka sarkar ko Bangladesh haka to ko kay kini kimot kibangi ite nalor kimot idon ru kiskul kiba ngilasna ay kateng iki Tirot Singh Memorial Secondary Upper Primary Kumta Terter College School Terter ngila ay kateng Tirot Singh ka civil hospital jungi yang ni Tirot Singh Memorial Hospital, Civil Hospital. Idonru, ki community hall, ki cultural center, ki dorbar hall, ki bagi ayah ke keteng Tirot Singh, ki auditorium, Tirot Singh Memorial Auditorium, jong kita ki keteng. Nangta idonru, ki indoor stadium, ki outdoor stadium, kibangi ay haka kateng jong Tirot Singh. Kala sapriang ba kani kakateng jong Tirot Singh. Uway na Syiem hapo kini kisan spas nam. Bobo ka jing kili yangi. Lada jia badon kum kata. Kapor bangin hap manya tungko. Banore. Don mo Syiem Tirot Singh ibanang ni. Nila yoru ban play yaki museum ka Tirot Singh Cultural Museum hanong klang. Meghalaya la ban bu katu katne ban lum yaki jingdon jing hadu kitu kisnem kum ka jing sa jing kan ma kum ka jing pensisya ya ka existence yang ka jingdon jong kata ka Jingithuh khana syapang Tirot Singh manu bale thu ya kini ka khana kamdei satia ka khana ka jong kaksan Syiem lani ka khana ka jong Tirot Singh lani jong ki khasiya ka takapor handai ka dei ka khana shutham ka bala tho nakata ka bakiong ka colonial perspective government layathu yakini ka khana klempep dau Tirot Singh hi kamdei nei Tirot Singh sorry nga bakla layathu yakini ka khana dau David Scott hi ka jisha kalong bakamdei ka khana jong ka kami Tirot Singh Ladan kli ka kanong kani kamdei ka khana jonga kadai ka khana jongo. This is not my story. It is his story. Kamdei ka khana jong ka kami Tirot Singh kadai ka khana jong David Scott.
ki parari bat ki paranong song snong ki khon ki hajar jong ka hima nong klau layathu ya kini ka khana klempep ban punjab buram ya ka kemi jong utirot sing bat amni tang ya ka kemi jong utirot sing kala banlong ban punjab buram ya ki long kemi ka Jaitbynriew hnyo trep bat kini kala sa hadu menta kini ka khana kala penlong ka jing iben ya ki long kemi hadu menta ngidai ya ban penbej no ya kini karukam perkhat kabala colonize lani kabala sinsyar ya ka jingmut jing perkhat jongi ki longdien lengba kani ka khana shuthau kabam dei satya ka history kawai pat ka khana shuthau ka mi na kini ka jingjia ka long ba utirat sing ulapha ikibreo ban be yo David Scott Klawa jong kla be yo David Scott but David Scott upet marway ha kajing perkhat ka khana ka baliyathu ulapet marway nang ne nong kla ka usong haloru kulai tenrei kajing sha katkum ki nong tho ki bahadien ki historian kanthop yaw Andrew me but ki weipat ki historian ki kedau ba David Scott ulami na nong klau ringkat but way officer rangba jong ka company ba ka kerteng jong kalong Charles Augustus Fenwick Charles Augustus Fenwick uday superintendent of gardens and building works but uni udan hakti hakjat jong David Scott but uni ulami ringkat na nong klau but David Scott Nalor Charles Augustus Fenwick ki records ki yatho bakhat nrungot ki weipat ki sipai ki baklan ila mi rengkat baru David Scott ban pet no nanong klau syasora Habatin pej bahaki ki shop plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki bataye kamet Namar kata habat thiru atau khau kam lu ka umpnyang kadut pet ya ka sharp plus F ha ka jingsom. Yaki nutrient kum ki vitamin bat ka iron la icon diat bat ka bathau bha kam khta I ka dur jing ki mar bam ka jing mat lani ka rukom shed yaki. Balehi banai kita. Ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan. Ka kot ka khia. Ka nutrition ba kham bha ka jing im ba kham bha pendon kam daki mar bam madon ka sharp plus F menta ka sngi. Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya